Tyngkhuh nakaslem jong unongsan Hima. President gakun New Trap National Awakening Movement uba Adelbert nongrum ulaong ba umde yubriu ubar habor ni banyakdi long nongilam hanrei kadau balami kakenrum kenram baro kadai namar ba umtre bandon syak sorkar hakapor kabasdang hakaba ula pentibru ba shiteng kenta shwa bantau ya kesorkar Meghalaya Democratic Alliance ba kaladon ke jingterwa kabashirkai ba bat namar ba umtre kalasdang banmi ke jinge per jingmot uba Adelbert ula ongru ba kalapoi ru kapor bahaban rai ki kertong na kabenta ki election MDC house nam arhajar khat khandai bat ha katai kapor layat lat ya kinong trei na ki unit ba per ha ka ba usngau balada udon lang unsa pensngau si ye ka babon namar unsha kenno ba usim rai lang ula ongru balada unkrene ki jing sisharu umlong lada usngabru unsha kentho shu balada mi nakaru kinsa ong bau pet seng da ka ba benrap ba kalapoi kapor ba ulaya kendu jinge ba namar ban Shong ru Jhieh Ïeng ru Tyngkhuh Shong ni jing long juman ka ba ki ong bodon dispute kamdan dispute namar ngi klam ya don show of group bare ni don group ba thamai badai namar ke jing dawa jong kapor halor te jing long juman apo mathai ba pandap saibon bar ki group ke mai don lang rekat ber kata kitip ki jing ja balai ki ja ko ni namar kanong don ka smoke ada kamlon ke fire mo ada kamlon ke ding kamlon ke tren tinrei ki pai ba rang scam ki sotu kam tam po constituency bat sia kwi ra sang ma sotu menta ba ngamde bar ha bo ngamde ba kwa ban long no yalam henrei kawan ka situation ngam kwa ban kren rei ngapan kren pa jing sha ta banganum kren pa yo lesi yo ki yong bunya that wi ngan that ne ba panap that ni ngamdon jimot tinrei kalong tang ni ko wi pi ka poi ka situation ya ba kai kadau ba mi kini ki ba kadai kadau poro kali bang khamrung ruling po government nadu ka sing basdang steng kanta shawan form government kawan ke cintarwa ba shirkai ba tiang ngam sentre kami kasaman mi pa kijinya pher jimot anta ka ba ar par kalong mi ka poi ka stage ka ba kisim ka decision ka ba bypass ke decision jongki unit members ha ka por ba sengki awa por bangi pankre nanta pan sei ki kartong ka MDC bladap aja kar khandai kabana ki unit ki mde ba phak ma ki phak ki unit sha CC ka ba na CC pat ki bulldoze pat tengah pa ngapar khat ada nga Shong sa apo ngan sha sokom ha kanun ko banta jong ka wrong decision making ba na persusi pat ibobon ki nokorshan ti jonga dengan do iki tiladangam kerana ki sisharu kanumlong tiladanga sangapru ngan sha sokom tiladanga mi pat na khanamru song turu bopen bako apet seng ti pi ka situation kalau ngadu kata ka ba nga ban Shong ru Jhieh Ïeng ru Tyngkhuh na ta dau ngampat si hapsim pada tu kolenti bat showan sim mathai ba pandap inum kentai ki parlok ki bedang rikat aju group kinum kentai nilaya dak lenti ngadi ubru baya dak lenti showan sim no karai ti ki pon lai iya kan ka style of functioning kamlong la persusi babon ba ti ya kapan pat khanam kan nek de bandar manga ko MDC bat ko MLA rutang ni konstituensi ti ni konstituensi ke jongan tuklar no tamudon kiki salendet percaya nga ti hadin manga pat ngalahirkan posisi ringkat ke city bat ringkat nak konstituensi komiti la pha city bade ba step down no badap ngine pek nak menu bolong fit khanam boina bente song ka khanam tin rei khem chimlatre kata bala airu public sti nga thai po papar kami ti de horta nori bimtre ka pen boring apat bang habia dak ni galenti namar ngam ko mi na khanam pai ba su kan tho inga ngam ko ban Shong ru ban sakom mate decision ki chongki ti de horta nori bling mata ngam phong ni ka khanam wala dangi haban change benen dengan Shong tang ni ko we bon ba ki bla phone ki bla enroll ladi ba khanam ni shu up teng kapor ba ngenang perklan ni ka khanam bat ngaruan haban challenge ya ka ba ka ECI ka tuklar da ba wanra ya tu city ada late hours mo last moment kabangin don jaka shu ban ki ladang ile ban challenge ru ladu ka jingile election tingi su thu ba ka jingile kam ka jingile hi ka ba kongsan du mata pun khoi na po mo ti da ka jingi khren ya sup la ka dong kalenti namar ba khamtam ba pandap bo saibon ilong complainant lali ban complain chepo ECI ti por ti ka ECI ko ong ba you may resolve amicably neither go to court of law M1 syakmat ban ya khren sup M2 khot ru inga ban khren sup yangi ru kom ka group Ripan ban nali cakut ka kut kau bakal retreat dekat ke balarai ke ECI nama 4 don record apa ECI don tang record ke jonga
Namar ngan batai syai ru bagi pai ba kan syai ka arjar khanyo ko bai claim ba dab bat ki parlok ki jongi dekat mangar ulong working present ki por arjar khanyo ho ingina reconstitute ka khnam hapo politically ndrai to ko resolution jong ka tu ka meeting ka general convention kham pha sport delhi lena takadau ki itu jonga ndrai nga suling go pa don ayu shalendep ba ka ECI haga election process ko bla yan but entertain ya kumin ki complain ba kajuk ECI ke itu inga kumu kum president bat ki office bearers henry kajuk ECI pat ka ajing tho pat show RO bam day ban recognize nomor claim authorize yanunu ki member jo khanam ban sign ya form A form B tadi hor tanungrim kami kanika kajing ya kajing du no jong iba esron marwin napo sorry kam kadi hor tanungrim ko an batai sai pi ngaladi ngalong do long snam po ka khanam ngam sem la room shel politics ban kamai spa dan ban business ti ngarung politics kalau ban pendep ya ka bang ila ya kular ti por bala khai ka khanam na ka ki issue namar ke jekhi la shkut ta surok tongin khan ka khanam ban ki apo assembly to kumba ong ba west sikali tang ko ban jubab iru how arjar khat khandai kadon ke MDC election pai ba khamtip mangam ko ban yele persya paramangi nganam ko ahi bon nong yalam barim ngaburum ba pendap saibon handeng ko ba in sutu mo handeng ni apan kesan jubor ni nyele dakabor kanum la ban ne aslam kata ngajungit ala di ba anything done by force it will not last long mo kanum ne aslam kiki boleh dakabor ada mangan mai ina manu menuru tende ti por arja khandai kawan ru city kum ne khado but kini ki independent kini ki khanam candidate ati ki por la kalalong independent te banga challenge live ji scrutiny sau ji ki kelab yang khanam teka poi biang jong MP jong ba THS boni tiba iba THS boni claim challenge ti ngar gam don rule mo namai de kum candidate cho bani bande ka ti kelas Ïeng ke interim order mo batang sipor tika ni bolong mentaru kawan kaju tika jikali menta kalong bala da kidon kanong rim ka strong ground mo kumaki kilim ba mo yaki ki ibro te boleh kemia HT RTU haba shida basai ko bakhai ka kana boleh dah habia last moment mo tika tadi ke jingkali bat ka wenga habu jikali ru da ka balik akum ni tong yo nong ayu pan ne ka don ne ki yo nong ngamtin te bat ka thong la sulong lo bangi pentul de ka khanam lenga pa ngadang don ka khanam bu ngadang marwei ru ngadang sarkar ru ngale ajo kamram ban penklanya ka khanam ya ka khanam di dehlor tanong rim bawat menen ru ngadon kalat ban challenge ndai ka long pat bam don lat ul tisu namar ba ya wangi hab ban challenge hab si clarification na ka ECI kum lo la kedin takadau kani ke jingja ka jala penja khanang kalong ba ban pelong yu ba dal ba dong rum ni no na khanam ringa nomi ngan hab ya khuni ko namar ka basai ko banga ko makare kalong ni ngamdan pisah henry ngadon tang nongrim ko hop bat ka jingsha ko an persai ru yang ni ka lamaru balai mo ya ka khanam ru ngala berni mi mai ipa chong ala let no ni seperti papan ma benga lenga karen ni jingsha wari mai ipa tu ki por pen khai khanam berngam yeki ngol phimi ban thep ki bai subah shong hai ada phimi ban thep ba pol indo ubangi khimin ti ban proforma uban thau thmai karen ti ya chong jai ban ringa lingo pat pi babon ki polsion babon ki bakala represent ki bakala te ki nomi khmat apo ka nono ka rinsan ki thaulunti ban yaladi ban jaga bin thaulunti na ko banta ki pating ki banawan extra parte wat apeng ke jing yo I jong ni korum karam ke lakhimi nanti bakat sami barkanir ko de ke jing long jong ni ki khoi nga kren sai kalong baki le khana kum ni ban penmi no ngana ka khana lenga nomi mga long do long snam baru imei pa nganang bergam meki makin kersan ka khnam te ka baar pat namar ya thal ka khnam balon te ki ban sakha phi ka jing elap election ka jonga ha pari ka by election po bor kene mar ngong I phi mi don ni kini lai thli ki nong rim ka hok ka jing sha bat ka nong rim mo principal mo ti hindi kim dan pat ki wei tinga sngo scam bat ka ju ko por ngong I phi ta ni ka wei ba ya ka khnam ka bapo ka jalam chunga hapo ki new office bara bang ada ban form la itu ri ECI hendak dingo pa ECI par ka wanda kumbai par kani kalong ka basai kadar ka ki jingja ki jar ban pelong ngaban mi no na khanam la ni bakin up ban kput ru adu arja at pulai ti kani ri ka basai kadar ka blai ti bat ngasngu sarong khamtam bang asungu bat kadon ki ka basandet mening na asu kulmar jemut ngan chethu khop iba pendap sai bon ru ngasu kulmar jemut namar ba ngatingam don pisau bane khun wat manta mo khun ka khanam nadu ka ba
lai khun ta la jan south nem ru ngalalut sibon le la da khani ke jinglut sibon jonga ba jong ba pendap la ngi penthai ka khanam ngala par sei sibon ba ikertok mo tin rei na squat pen pau ni ko we gio pat yo pra rei men shwa ho gio ka wait de jong sembol ka wait ki jong kitemen ba ka di marele iman adi por marele adu ka por ba pen kha ki we pat ke nong elam kadon ga marele apo kadon ga marele hadin ka ba ar bala simti di ba pendap bat hadu manta ti haji ke jingyo jong pra tinga sude hi ba ka sembol jong pra hi ka de ban pe mo ya ustad ba ban be sha ba jangai sha sap panai sha sap basi kadon ke jingong de mak tien jong blai ka Matthews le nong lai ka ba kharsan le nong lai du kharsan ka bong ni ken tien ubat ya ka jingpe ka kti jong u on pen khoi la ka kenten bat on lom yo ko halaka thiar henry ya ustad on thang la ka ding bam julit ngangit skem bakadon kadau bakadon ke sharendet ka bo ni u kartong ba esron marwin ru habo lawan bani krem aku makram bro ada banting dun henry mai pe yong em barin em Adelbert ngene ya ringkat kat baja kat balong mai tai jingjai ban hapo im lare nijor ba ka jingjai jong ka jai banri kolong ba kham khrau jai banri bolingin sngo perita henry ka khanam bari tang uniform henry ka to je khun ka marsiam ya khun ni ka nongrim joka khanam ida na po ka marsiam tinga so scam kata but ngangit scam hi ba ka por hi kan dalam nomor ngangit ba ka por hi kan penklalong ka kan ngangit ba ka por kan klalong ka bor but kan penyo ikador i pai ba ru ki bishari kata but kadai ka constituency ka baningkong atrai ha ban prepare ang tani ka general election ka ban sawan ajar pulai boro le yakhi khore ni po constituency jonga pi ko wi ka daw ko long bakisem ko bu nomor ba ngado kalong ka khanam situation ko ni yo le sigiti wala ma khanthi ngas kongres BJP sa NPP tigla iwan no mo tingin pa dejer karte ka bali kapor tiga baar pa ru kisim ko bu nomor madan bu government ngamdo ni tidak go boro madan nomor khamsim ki mo no government arsnem ru banai mata ya ka lailak si banai ngado tina khen la jam siklur le tambang nom ya pen lanu ru bat ka lawi jong ka jat menriu para show pangan quit ya ka haso ban change ka principle ka jonga kata ka bangabu ka thong na show ban kala ka nongri bu jonga ngan i ru ki baro wari ka politics kan i kata ka ri ka nongri ba ngit scam pa ba jong ka 17 not selong ka swersi ka bakan thup ya ka Jhieh ka mokhar bar ki parlok genuine non travel na stai kaliang kinum ino nomor wada ngayeng nomor pi ka khanam kamlei ta ka party rulung ka khanam ka ri ka party traidi bara bangi dei ka party traidi kabut pengin iben no ikiwe ya kiwe ngi hikai bagi dei ban borom ikiwe ba dei ban e ya dei wono penthut ka hok chen kiwe